ke next gen Tata Tiago. Dual tone interior, dual smartphone deck but wireless charger. Zip fast 100% watt syakmat bersyadian, blind view monitor, bagi way. Tek kum ki kali rem, hagador ke berjam, tak saupoin rewlak. Just wow. Kahinyodab National Youth Movement HNYM Mawati Zone hakakat artrik unailar aja arpun rio kalapin bana pat ba bakan penlongi kejingalang pat ba hamawati man penpawi kejing e kabagi pat ba ketika than ki haban mat kejing bamdan Dr. MBBS Hamawati Primary Health Center keblane mentale kumbasan banai tam ai Habagrench kila pathai kubor ba ti mukhe mula pintep baya kathe ke jingelang on penlong hakakat sautrek unailar hakashnang mahati kabreiru ke sngiyo badia ke por lapin bet bakan sedang nadu ke khalar bejia no phai sngi ke seng ke khot ke were baro ke nong song shnong jong ki sau pu artli shnong ki baha pa po ke jing chakri jong ke mahati PHC kin thop lang ki rang ba shnong mat ki khun samla ban wan yedon benta lang hakate ke sngi ban pen paw ye ke jing e cha ke sarkar halor ke jing mampat don u Dr. MBBS ha PHC nagalang jongi kaseng kaba jong ka HNYM jong ka Mawati sun ngidon gading ya perkhat nagamanta jong ka PEC kaba ya debat doktor ngi penpana ngi khot ngi wer nagamanta jong PEC pai ba ngi penpana pai ba ngi khot ngi wer nagamanta ki khon samla nagamanta ki long kme long kpa nagamanta jong ki rong ba snong kabaya day hakatika khat sautrik kabaya day hapo yo mawati nginya perkhat nginya perdan nakabanta kajing kajong karaj kathan nakabanta kabaya day bat jong te doktor nakalang jongi hakani kapor kaba hakajing yalam jongi hakajing yakran hakajing ya perkhat jongi kalong ba sibun lada tang mangi kaba ngin pen i kata kajing kren ngim nam poi chano kamot klem api kamot ngim yo ya kata kajing job tingila song tho ya kata kabangi ai ya kajing pan banana kam ta jong pi kisnong gi thau kham tam ka we dei jong ki ki subsan ta ka we dei kaba insha jong ganika PSC haki sapo artali kaba phin sim khya kaba phin le try ya kata kam kaba katno kajing bomdon jo na kamanta jong kasnong gathau nakamta ki pai ba ki badan hapo ka ira mawati kamot kaba kinsim khya nakamta jong kanika kam ha ka jingelam jong ka HNYM sun jong mawati kam kaba phinya simbantalang kaba kanlong kaba singan kanlong kaba somsit kanlong kaba job nakamta ka tigisni kaba ide ha khasau tarik kaba dei kum ka sniyo te kamot hagatik sngiyo kalong ba hagatik khasau tari kalong ba nakalang gajongi ngilabo ya kapor kanlong khat arbaji ngin sedang ya ketika meeting habatin pej bahagi kishap plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batte ya kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F hakajing som yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki marbam madon ka sharp plus F menta ka sni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya